Kinigadai ka Akashwani Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Karon lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. Ha kaman ki bat kren umantri rang ba du Narendra Modi shapang ka jing e na ka jing mi bun ki jan pong bala hap bret no namar omshim la pendon kam shu yaki. Beteng ka sarkar pedeng ban pentri kam ya ka AFSPA ha Nagaland, Manipur, Arunachal Pradesh na ka benta Henry Benai na do ka Shitarik uyayong. Sange pentri kam ka sarkar Assam ya ka AFSPA ha Dibrugarh. Bat sya penliam ka North East United FC haka Jamshedpur haka jiya khun ban yo rong semi-final haka Indian Super League henin ka janmien. Ki khubor ki babnya. Menteri rang ba do Narendra Modi ulakran syapang ka jing e ka bami namar ka jing bun ki jan pong bala hap bret no namar omshim la pendon kam shu yaki. Ulaong ba kani kala kalalong ka ka bala sedang penkuslai ka perthai barok kawai. Habakran haka program Man Ki Baat haka Akashwani hinen kasngi Modi ulaong ba hadok menta ka jingwat lat ban pendan kambiang yakini ki jan hakiwai pat kirukam kadang duna ya ka 10%. Ulakran bin nyawru ba ka India ka longkari ka balai haka perthai ka bapen mi buntam ki jan pong bala bret no. Ulaong badai ka jing mlien ban bret no yaki jan pong tang syurim malumala bat ban thiet no daki bathamai ka bala lam syakani ka jing bun ki jan pong bala bret. Haka juk kapor, Menteri rang ba do kari ulakran chapang ka jing kenchau ka baki beriu kilas dang ban le haki nong kendong bat kisor. Ulapan pa ya ka jing sngau hun ban yo i ba ki kam ki bedai ba ka jing kenchau ba ka jing penne pensa ya ki tolong kilayat shat haki jalla ki babuan hakari. Modi ulakran ru khendiat chapang ka jing penne pensa ya ki jing elek kai baki khenna ki ju elek kai nadu ki por barim baja. Ka sarkar pedeng henen kasmi kala penbena bakandang beteng sa Henry Benai ya ka jing pentrai kam ya ka an Armed Forces Special Powers Act lani ka AFSPA haki pratali ki district but arphuaitali ki police station ki badon hakaleng ki santali ki district jongka Nagaland nado ka Shitarik uyayong. Katkum ka khubor bala penmi katnat ki kam korbari kala penbena baka AFSPA kandang beteng bantrai kam haka district Dimapur, Newland, Chumo Kedima Mon, Kipire, Noklak, Pek, Bat Peren. Laya thu bakan ni katnat kala shim ya kani karai, hadian ba kala khmi biang ya ka jing shong shngan ha ka jala Nagaland. Ha Manipur, la beteng ya ka jing pentrai kam ya ka AFSPA ha barok kawai ka jala na ka benta Henry Benai nadu ka Shitarik uyayong. La pelait no ya ka jing pentrai kam ya ka AFSPA ha ki police station ki ba khmi ya santali ki district jongka Manipur. Kita ki police station ki kanthop ya ka Imphal, Wangoi, Bishnupur, bat Kakching. Ya ka AFSPA la beteng ban pentrai kamru haki district jongka Arunachal Pradesh ki ba kanthop ya ka Tirap, Changlang, bat Longding ki ba hap hapo laitali ki police station. Hakawai pat kalyang ka sarkar Assam kalarai ban pensange trai kam ya ka kendon ka balai jongka Armed Forces Special Powers Act khat khandai spa Sanpupra ka ain ka ba arpupra jong usnam khat khandai spa Sanpupra nadu kalai pawai tarik uluber arhajar arpusan ha district Dibrugarh jongka Assam. Haka khubor bala pelai pai ba hanen kasngi ka sarkar Assam kala ong ba hadian bala sakhi ba kalong kaman ba ka jing shong shngan haka ni ka district la idai ban sange pentrai kamno ya ka AFSPA. Kat ba ya ki wei ki district pat ki ba kanthop ya ka Tinsukya ka Charaidio bat ka Sivasagar larai da ka sarkar bandang beteng ya ka jing pentrai kam ya ka AFSPA. La ban kedaw hang ni ba ka AFSPA ka aya ka bor kerpang ki sipai ki berabu ah ki jaka bak hambun ki jing yakan an ban let khanra bat kem ni ki nong kam sniu klem da yo lupa ya ki kot kisla ki bakum ka an. Kinong mikmat jong kaseng BJP ha Meghalaya kila let ban yakandu iki samla pule bat katto kat ni ngut kinong hikai jong ka skol ba nehu ban ya phli jing mut halor ki jing e ba ki samla pule ha ka ni ka skol ba ki yakandu. Ya kani le thu da menteri nakaseng BJP uba AL Hek ubale thu ba ka jing persha jor banweng no ya u vice chancellor kani ka skol ba kala penlong ya ka seng ban shim ya kani ka kam bat ra ya ka shaka sarkar pedeng balalam khamat da ka seng BJP uba Hek ule thu ba ka seng kala pensnyau ya kani ka jing e ha menteri jong ka sarkar pedeng bat bandur ba kinohi kai ba ki samla pule jong kani ka skol ba kim kwa shu ba uni u vice chancellor undang trai ha kani ka skol ba Uleh thu ru baka sarkar pedeng kala thong ya armut ki pro vice chancellor ha ka campus jong ka nihu ka badan ha tura bat Shillong.
Ubahek ula banjur bakani kakam kadeban yo no ya kajing penbet kloy kat bala. Kenang bakan om kata syuk-syuk ya kajing puli ki samla hakane ka skul ba. Kani kadai ka Akashwani Shillong ka bawalam syapi ya ka khubor. Naka station jong ka Akashwani Shillong ni beteng biang bat ki khubor. Kipat ba riumit babelian kabalang Katolik kila poihinin kasni syaka jingpen kentang ia u Reverend Father Bernard Lalu kom u Auxiliary Bishop jongka Jelanyam ba Shillong kabalang hakayang maniba jongka lai umkra. Ia ka jingle niam lapen benta da u Archbishop ka Jelanyam ba Shillong u Reverend Victor Lingdo. Hakani gajing penkentang Auxiliary Bishop ya u Father Bernard Lalu la sakhilang da u Apostolic Nuncio sya India bat Nepal u Most Reverend Leopoldo Girelli ringkat gajing dan lang jongki Bishop ki Archbishop na ki Jelanyam ka thain chatelam mingi ringkat ki runget ki belawan na keleng ka jela. Rengkat ki bahayang hasam jong Father Bernard Lalu la sakhiru ya Menteri Rangba Conrad K. Sangma usembut Menteri Rangba uba Preston Tensong ki Menteri Sorkar Jela ki MLA bat ki MDC ki bledon lang hakani ka jingelang penkentang. Kawai karal kabadangwan na Bengaluru sya Guwahati kalayat lat nagalan tiral hajan Nergundi Railway Station had district Cuttack jongka Odisha nen kasmi. Karkom ka khubor balayok lum layathu ba kani kajing ja kala lam sya kajing yap jong iway inong let jinglet na West Bengal bat kajing minsal jong hanyong ngut kiway pat. Yaki ba minsal la let yalam marmar sya ka SCB Medical College and Hospital kabadon hakatak. Hakabede bat kani o Menteri Rangba ka Assam o Himanta Biswa Sarma ulaong ba ka Sorkar Assam bat ka Sorkar Odisha kidang yatrilang knang banla ban ay kajing yarap kabadon kam sya kinong let jinglet dakatay karel. Ki officer jong katnat ki kamrel kiliat hu bala pengbiang no dakawi pat karel nakabenta ban ket ikinong let jinglet sya ka jaka ka bakilat mu bat laburu ya ka kanhun toket banwat ya ka daw halendet jong kani ka jingja. U Menteri Rangba ka Odisha ucaran maji ulakmi ya ka jing penyo ikilat jingerap badon kam syakilanot ki belangat hakatay ka jing sngosi. Hakajing yakon banyo rum syaka semi-final jongka Indian Super League ISL kabalalong hapadeng ka Northeast United FC persyak yaka Jamshedpur hanin ka Janmit ha JN Stadium ha Polu Shillong ka Jamshedpur kala penlim yaka Northeast United FC da Arkod Lanot. Ki rang yelekai ka Northeast United FC kila khundo yap hakani ka jing yelekai ka babaro arliang kila khat bha hanre kimshim lala ban pen urlong ya ka jing thrang jongki ban rum syaka semi-final jongka ISL. Ka Jamshedpur kalayok penkit jar ningkong lengba u Stephen Easy haka kelas step u Harvey Fernandez ulayo tap yaka kol ka baar. Dakani ka jingjob ka Jamshedpur kalapoy syaka semi-final haka ba kansaya kandu persyak yaka Mohun Bagan haka lai tarik jong uyayong. Kani ka jingya kun semi-final kan long ha GRD Tata Sports Complex Stadium. Kibri pat kiting kwe belapoy syaka semi-final jong ka ISL kilong ka Bengaluru FC bat ka Goa FC. Ha kijing kara bapher bala penlong da kajing trelang jong ki sipai jong ka Indian Army bat ka Assam Rifles ringkat bat ka Manipur Police CRPF BSF bat ITPB layo akurup kumba arpu khandai tali ki tiar per mensaw ki tiar per thai bat ki wei ki jaka bala buri ki tiar kumba pen khre thama kani kajing khanra kala long nado ka arpu ndri tarik hado ka arpu khandai tarik upnai leber bat kini kajing khanra kala long hakeleng ki jaka ki badon jing kan at ha Manipur. Katnat Youth Affairs and Sports jong ka Sorkar Pedeng kan penlong ya ka Viksit Bharat Youth Parliament nado ka shitarik hado ka laitarik ubnaya yong ubanwan ha New Delhi. Karkom ka khubor kan balayo na kani katnat kendan palat hanyo pusangut ki samla na ki jalla ba Union Territory ki pala pha ki video hakabakila pentaw ya ka jing thrang banya shimbenta hakatai ka Youth Parliament. Barkat tungila poy siya kabakhut jong ka khubor ka balawan japi na ka Akashwani Shillong. Sa shipor ka taha ka por prabaji nginya so bat ka Akashwani Delhi nakabenta ka khubor hakatin Hindi kabanbut pat ka khubor hakatin Pareng hakapor prakhasan minute ngipen kan mauru bah kapor prashiteng nginsewan pai biang syakani ka station ka jongi nakabenta ka Northeast News kapor menta ka jandap artat prabaji smobaban ap iki khubor na Delhi.